pet mo ha kene kapor ngan pen EAP ya kine ki so ding so hulau ki balong dawai te shwa bangan batai ya kine ki so ane tu EP ngadai unong ai dawai bar nga sumaria barok ki jajing pang system te tong ini pet menta ha kene kapor PE kine ki so ki bun bah menta ki dang long jerngam ki 4 Henry onda kila ngani tu EP ki long yong bat lada pi bam ki long thiang bah pet bah sla jong une ding kilong kumne bar ka ding jong une ka he bah ka don sia pet long kum tu sla nang ta ki so ki bun bah ki don keleng ki kum kini ki jading ha ki klau telada pi don ya ga jingpang dap sedam panglong snam jerho ujerho balan islam bat kasahiau te piset ya kini kiso basadi ya kadawai te gajing pangjung pi kan sa jambiang nang ta ngani tu pi kidang don ru susu ki weipat ki jacin bat ki balong dawai ya ki ba dap sedam ki ba panglong senam ki bajerho bat ki basahiau te ya kita ngan sa peni biang ha ka weipat ka video onda ngalayo por ban ring video te lada pi kwa ban kli jingkli ngobha sa komen bat lada pi kwa ban tip ro hangno nga ai dawai ngobha sa phone nga ha unde number riu knai not knai nu sau ar nyau lai nyau riu knai not knai nu sau ar nyau lai nyau ngobha sa phone ha unde number lada pi ngodon kam ha kano por te tangan neng ngai ba pilas ngutho khublai sibun